Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District kum shibenta ka jingle kemen ya ka Diwali hapo ka district ka Bansalong ka khat ar tarik unai wing kala pentipaj ba ansha ban Thang ya ki bom Pataka Tang hapadeng ka por Baje Mynmiet Haduh ship Baje Mynmiet ya gani ka jing pen bana paj ba la pen mi hadin ba ka yeng bishar ba khli du jong ka ri ka Supreme Court kala pen mi ya ka hukum badru ya ki bade ya ki bom Pataka ki dei ban penti kena ba ki tiar pen bethai ba ki de kim dei ban long ki ba penjabo ya kala air bat ka mariang kat kum ka kindon jong ka Petroleum and Explosive Safety Organization PESO shisho na kalyang ka Deputy Commissioner kala pentip ru bala khang persha bante penjerong ya ki bom Pataka ni series crackers namar kani kan wanra ka jing penjabo ye ki lentiya bat ki saudong saukun bat ki bala ban sawa jam hadu kata-kata la ong ru ba ki bathang ni ki bom Pataka ki de ban long ki bom da sawa than palat ya ka shispa arpusan decibel bracket A1 lani ya ka shispa saupusan decibel bracket C kabadan saw mitar na ka jaka bapen bthei lakhang persya bantang ni ki bom Pataka ki jaka ki balong jar badru kim dei bantang hajan ki jaka ajing sumar ni ki hospital ki jaka sa ki temen ni nursing home ki PHC CHC ki jaka pule ki jaka penlong niam bat ki wei hagajo ko por na kalyang ka Deputy Commissioner kala pentrai kamru de ka kindon ain section shispa asapu saw CRPC nga benta ki bembut ya ki kindon bala bu bat ban khang sisendon ya ki dukan jongki